kumbangi tip hi ba utet uri utau jat jingthung uba mi kenrei bha ri lum khasi pat ulong ru uba bang bat uba shingam bha ban bam bat kador jong uru kalong ka rem bha ladangi thiet ya u Henry bangi kwa ban bam ya uni ujung bam ngi julet shaki yo ban thiet ya u pat don ru ki por bangim yo shu ban thiet namar bala dep dilun pat kumta ngila hab ban shupa bu no lani order lupa namar ka jingdawa ya utet kalong ka babun lani kalong ka bakham he ti kumta ngi smuthu ba ka jingrap ba ka jingpen mi tet hakajala kampat abyang bha Hakani ka program ka bangin walam shapi menta kalong shapang ka jingrap ya utet ubangi khot ya u oyster mushroom bat nginget ru babon nangi ngila juyo sneu ya ni uchat tin pat ya kani ka rukom rep ya ni utet oyster ngila aban yo ya ka jinghi kai pat ka jing batai ka bashai bat ka papaka nakatanat horticulture jong ka sarkar Meghalaya kata ka office jong ka mushroom development center ka badan ha upper Shillong Hakabayday bat ka badung tit kalong ka kam ka ba kambam ya ka por badru tang hapo sibanay steng kinong rep kilayo banlum ya ka pisa halaki kiti lajong namar ba ka jingrep tit kamlong ka ba bam ya ka por badru ka ba yo pisa kam kloy kumbalong mata uni utit oyster hayo usongdor kumba arspa hadu arsan pau bat teng ruki de laispa skilo Badi utit budam pada kasyong doa nadu lai spa sanpau hadu saus pa sanpau shikilo haman lagi jaka. Yau ni ujat tit ki jutung ya u ha uskum bat yau ni uskum pat ki jupen kre ba ya u haswa bakin ai sambai ha u. Menta ka ki jing pen kre ya u ni uskum. To menta ngin ya ngap ya ka jing batai jong iwe ni kinong trei jong kan ikatnat iban batai syangi ya ka pen kre ya u ni uskum. Haka jela kejongi ngiyo yo skum keba nado ubnai November Disember bat Januari. Hadin ba ngiyo yo skum keba kinong rep kila that penengkyang bha yo skum kisa song yo skum bat kinong thungtet kisa ket yo skum ha kijaka bo tingkai kejongki na kabenta baro sisnem te hadin ba ngilayo ne skum uba don ya lightly kijinglong udai banlong uba stem hakarong udai banlong uba rengkiang bat udai banlong uba bha te hadin bangilabo tingkai hakapor thungpat ngisa sei kine kisong ngin sara ha ka kamra ka bengi ot yo uskum ki nongrep yo ne jet oyster ki don kam yo uskum uba stem bareng kiang bat uba kimsai hadin ba kila sei na kecaka ba bu uskum kinong rep ki hap ot yo uskum shi hado ar inchi ka jingjirong
Anda baladap ban odred yau ni uskum kiju song pat ya haki borni plastik pat bun sin kiju pendan kam da kabor ni piat namar kalong kabesuk bat pencereng ya ko na uni uskum ubala song haka ni kabor ni pat kisah pedem pat ya uni uskum haka top kumba kato kat ni minit pat hadian kini kisah no pat ya na katop pat hat pat ya kabar kumba hatway lani khat ar kanta hadu bakandala jereng bha ko pat hadian kini kisah le pat ya sterilization hakaba ki pat ya kani ke borni haki kenja boiler pat kisah shat bahaya haka jenha thnam kumba saupo hadu sanpo minit bat nangta ki jubu biang pat sashimit ba pijia pat hadu bandayo ban ai sembai lệ ông cọc Menta karkom thong karkom ai sembai ke jongi ne utiet all star. Ni pendon kam ya kikat tu kan ni kitiar ki bangi don kam ka peningkong ni dei bandon ya ka plastik ka bangi pendon kam bha kalong ka jingyar ka don ya ka jingyar ka bakhasan inchi hadu arflai inchi ka jingjrong te yak ni ki plastik ni khliap shwa khanang ba kan sok ba nyinbo ya uskom ba ya sembai te kidon kitdo artli kitdo jang plastik ya kine kitdo ru ngitan sat no shpo te uskom menda ulalong bangin ai sembai une ude usombai tet une usombai udon ya kejingkia ke ba 4 gram ha kejingkia ke ba 4 gram ila ban shna shisong usong tet shwa bangin ai sembai ni hap penpra ni la penpra mulu melai kini ki song tet ya kini ki sembai tet bat hadian kata ngi sedang ban ai sembai karkom ai sembai kalong hak ne karkom sipenta na usmbai ngibo ningkong hapok ke plastik te hadin bangila bo yene sipenta na usmbai ni tap da uskum ka jigrben la kumno ka de banlong ar inchi kat pangibu uskum ngihap tan sa bha khnang ba un chong skem uskum bat hadien kata ni ai biang sa sibenta usmbai ngibu uskum biang ar inchi i pen chong skem biang uskum mat ngi sa bu usmbai biang hadin jong usmbai ngibu biang ya uskum sa sertap Ni don kamban bet sembai kumne sertap si sertap usmbai buat si sertap uskum dia benda ngilak ber biang sa sertap usmbai itap biang doskum arinci bat hadin do ni penkut da usmbai
hadin bangila dep ban bet sembai ni don kam ban khom ban te skem bha kan ke plastik hadin mengila atan skem ni te ada ujri khnang ba kan ke plastik kan omlai namar kadi ke plastik lada ngim ail air menta usmbai bat uskum kila ban puut lang no hajo te menta hakan ke plastik kat kan ke jinghe ila don kam kumnok no arpho do arpsau tali kithlio ba ngin ksam ke plastik nang ba une uskum ngil ai smbai un yo al air te hadien ba ngila dep ban ail air ya ne uskum ngila dep sna ya ne uskum ngi don kam na kabenta ban bo ha kecaka ba pensai khnang ba kini kisnortet kila ban pur ha uskum te menta ngin ra ya ne usong tet ubala dep sna ngin bo ha kecaka ka bangi ong kai incubation room Tementang ilayu i bala dep ban ai sembai hau ni uskum bat kala dei pat kapor ban le ya ka incubation ka basimpor kumba arte yo ai bat ya ka ni kijubo ikini kisong tet ha ka incubation room ka jingdan kam ban bu ya uni usong tet ha ka ni ka incubation room ka long khnang ba ya usembai bala song lang bat uskum un sedang ban mi kispe kene kamera kadi kamera kaba kongsan namar hakne kamera ngi don kam ban bo kumno artayo kene ki song tet ki bala depsna kene kamera ngi lasna takom ba kane ka jingsai te kene kamera ngi lasna takom mangimbo jing hangiet na ru em rei ngi bo tang artali ki thleo khnang ba kene kamera kan yo ler kane kamera kabangi pendon kam hang ne kadon kam tang khendiat kal air de takadaw ngibo tang artikli thlio ban ail air hapo kane kamera ro ha ka por hadin bangil ade penbek ngini song tet ni khang no ek jing khang ni off no ek kane ka jing shai ka lai bat kane kamera kalong dum de nat kadaw ngila ban khot kane kamera baka di kamera dark room ne incubation room ni le khnang ne kerkom ba kini kisong tet ki ba dep ai sembai ka jing saat kan ne bet ang kabenta artayo ha ka por liur bat ka kham jalan ang por telang khendiat namar ka jing kriat sabar ka laban chimpor kumno lai tayo ba kin por kini kisnortet ha uskom hadin bala de pura kini kisnortet ni sa sei no na kamera bat ni sara no kini kisong tet hakwi pat kecaka kabangila ban penso ya kitet Hadien baladap artayo ka jingbu ya uni usong tit ha ka incubation room ki sa seino nakani ka kamera patra apat ya u syakawai pat kecaka bat ya u hado ba unda mi tin hangne ro kinong trei jong kani ka office kin ai byang shapi ka jing batai ba khamshai ya ka rukom so jong uni utit bat hado bandalong ban khet ya u hadin ba ngila de penpuri kisong tet kamera ka ba sai ka ba dom
te ngila shek menta ba kini song tit kila pur te kini ki song tit kila don kam ban ra no chaka chakwi pat kamera kata kamera penso hakne kamera kadon kejing per na kamera bangi pedam hang ne ngi don kam ya kejing syai ngi don kam ya kal air ka bakhoj bat ngi don kam ro ban pen sngam ti kinong rep kiset pen don kam dak kenja sprayer ka pom sprayer ngi hang ne ngi pen don kam dak kenja foka ban pen sngam me kamera na kapor kapor amar ngi skutho ba utit umi akijaka basngam khnang bangin yo so ngi hawan ra khnang ngi kan jing sngam hakan kamera te menta ya kini kisong ki bal apor kini ki thleu bang i ail air ki dang rit than ka benta ban pen me itet te menta ta ka bliet i don kam ban proi bun jaka di pen pei ta ka bliet bun jaka te kini ki jaka ki bangila ota ka bliet kila kham yo le air de na ta kadau utit usa ksam na kini jaka ki bangila pen pei ba un mi itet te yo ne tet kila pen scam me kan karansan menta ngin wa no ha une utlai hadien bangila wa gite biang do telai baret kenang bangin yo wa se kerdan ke baar menta hadien bangila bo ngila wa ya kini kisong tet te ngisio i kadak mi tet pinyo i chai ki tet ki baret ki balong kum ki pin sukat kli pin sukat handai utit long bahe kloi hadu kata-kata tang chimiat armiat ngisio i ya kini ki tet ki balawan dor kisla krimiang tet te bangin itu ya kapur ba khaitpat shubo mentau ne utit udang reben kini kirimiang tet na syarut kamut ngis kutho bau ne tet udang he te khnang bangin tip ek por khet yo i hangne hawai pat ba kini kirimiang tet kila stang bat kila sedang ban phai perdet chalor ha kane kapur ngila dei ban khet no yo ne tet kerkom khet kalong ha kane kerkom na ujo usong chisien ba ngimut ban khet ngidei ban khet lot ini gitet na uju usong ladang i isteng isa lapa kini ki bangi e tang hadien katuk ane kenta kisa jelop na ka rukom khet yo ne jet tet oyster kalong ba ta ka bangi bat scam na tenrai bat hadien kata bangi skrwat khendiat ban pelaj na u song tet ka jingme kaba ngiyo nau ne uju usong ladang ni khenlang ya ki sien khet ki ba wei hadu lai sien kamun ngisa iyo kumnom no sikilo steng hadu ar kilo te ngide ban kan mau ya ne jai tet na uju usong sisien bangila khet ni deban khet lut baro khet na uju usong nama ladangi e kini ki baret lada piwan shek biang hadien lain e sakanta pi ba kini ki ba pi usong
kin sa jalok na. Nakani ka Mushroom Development Center ngila ru banyo ikisembay jong parok arteli kijaitit katana do oyster mushroom batu ya usembay jong button mushroom yakini kisembay jong kini kijaitit kijukan kre hi hakani ka office daginong tray jongka kibala pentebet yala de banle yakani ka kang penmi sembay. Yakini ki sembai tit pada nai phila banyo. Yaki sembai tit phila banyo nak office jongi ke badai hang ni ha Mushroom Development Center ke badan hapo Upper Shillong nangta napo Juai bat ru napo Tura. Bat kidan ru kini ki private spawn unit lani kita kiba dia gini ki tit sembai ki bala penselur daka department lengba kanika Mushroom Mission. Nak benta ki pait nang rep ki bakwa ban tip company ya. Kila ban wan mi syakani ke office ke jongi ke badan hapo Upper Shillong lani kila ban lej ye kendu ye ki officer ki badan hapo ke blok lani ki district bapher bat ban bu ye jingdon kam ye kini ki sembai tit haki lani ban pan ye ke jing tip ke bak company kumno ban rep tit kublai sibun.